Kajing yakhi kabalayai biteng mentala sansngi man persya halor kajing syasiat yap jong kisan ngut kinong shong shnong hamukro haki pulet asam kalakta yaki paitba kiba imjakpo da kabashong dia madan kum kinong dia so kinong dia jhur bar kinong dia do haki than nong po habakran baki katu kat ni kinong dia jing dia hayau nong po kinong dia dukan kilapen pau ya kajing sngau diau halor kajing long jing man jong kajela hadien kajing syap penyam jong kisan ngut ki khasi hamukro bar kilapen pau ya kajing sngau bitar ya kajing le riu klau jong ki pulet asam kilapen pau ru ba kajing long jing man jong kajela kalakta jur yaki namar ba ki mar ki mata ki ba ki judi kum ki so ba ki jhur kilap ut bar kilas niulun Syu iwe inong dia madan ila kerpat ya ka sarkar ban penbet no ya ka ka balaja kenang ba ka syong suk syong san kan ban phai biang hapo ka jela Tinya ki kan dia kumne kan hadu sita yau kan bampuar ta kamut kalong ka so si yang i bang ka yau jongi ngimla syu ban li mo ki tu kimar ki bang la dep thiet kamut ngila du lut te ndala kut nang tapat ngin yo pat na kin ban seng bandang biang long bangin thiet biang ki dik so ki pai ki kaj mo ki badon dingim la chu kin ban yo la da menta ka jing du ka long ka ba he temo ding im tip ba kan dia kum ni tengi la thiet lupa ki kaj ni la bu lupa sip da ki kuri ki so ngi la thiet lupa de menta ka long kum ni te ka la du lut te ka ban ong hangi ki basang yo hi te ngala sem jing e namar ba kayo ka hat jung kam long su amar balai ki kali ki balai ki bawan ne ki dukan ne lapun ki belaya song sir hakalai ka wan ro la jincar tede na kata hi Kira tabun juga palat karkom thiet karkom wan ki customer ki bethiet ki bayat ki bayang ru ngila tak sab palat ka jindi thiet kala nyar pateng su ki dukan ki basang hasurok gindan bawan su hingi ko ban suk arliang hi ya kai ru nah kaliang jonga da hakajing hiar palat kane kadit gathit telong akwa ba ki banora chakajing sup kan namar ba ki bro ki ba jalong zaman sane sitai oh ya tu imla ya ban ong namar ba ya gitu de kamder kamram jengi poj ba ngin la ban ki bata namar ga long kai ba semji e poj ba la da kajing le jengi poj ba e ban jinjar ni poj ba kata long ka bom dai kam tam le mengi ba simar ba nasilong sa bat guati long ni kam jinjar ba nakaliang juni ki basang yo tenado ka por ka ba 4 don dengan ne kacing kaja da hadu nyau kra beje ting teng hayo da khandai beje ro kadang ya lum ni ndai na do basdang kan ka hudi kura kamne dang dang shai ndru sedang nyau beje ha menta gini arsin lai sin san beje la ya lo namar bom don breu ne boyo tingin yadi tang yano ke ka yau jongi hani po pamri nyai ni bun ki ba im ja na kan ga yau te menta pat abaka ka turis kam ya chu ki kali kim don bathiet kamut ki so ki pai ki bangila dep thiet ki lap ut lut ki haban bret no te ka jingdu jongi ga de ga bakrau no ko wat ka jing shisha na benta kan ga jing jia ga ba menta na kaliang jongi ko kinong long kan idon e ka jing sneu ma idon ga jing sneu lem andai lada kayu lada ngi khang no iki kali ban yat pat kumni sulong tu ka hati ta kamut ta yang ngi ma ki bade badan hade surak na benta ka de ka thiet ke jongi ngimla chu bandi ban thiet kalong ka ba ta shisha na ka benta ka imlang sa lang jongi ru ma jongi ngi kwa ban long ka ba chong suk chong san banom don chu kita ki jing khang kali mo ayat na ni sa tay chani nani ki jing yakhi nani ki jing ya sho ya dan ngim kwa in ba kan jia kumta kan long kumta petang ka bala adep kat nu ka jing jia ka jing long ka perthei ba ka don ka tu ka corona ro ngila du nong hang tu menta mar sedang ka yau ka sedang sakini kita dalong ka turu ngila sedang biang bandiat ka yau ka mun nakaliang jongi so ban ong ba ngi kerpat banom yakhi kin mo banom penduk jah kin yang ngi ru ki badon kan ni surop ki ba im janang ni